Enyaroba penton buroman la kapor ya ka sacrament bukuitam kaduan balong blay. Enyaroba penton buroman la kapor ya ka sacrament bukuitam kaduan balong blay. Enyaroba penton buroman la kapor ya ka sacrament bukuitam kaduan balong blay. Ka burom hau pa badao kun bao men sim bakut kumba kan long hagaba mining kong kum chiu menta bat barabor chinom la chinom amen. Hagagarteng upa badao kun ba umen sim bakut amen. Kokpa chongi upa hapneng kan long ga baku gagarteng chongme kan wan ka hima chongme kan long ka mon chongme haga kan dao kumba hapneng do ay hangi mata ga chingpang chongi ka bahala gasni bab to map yangi yagiring kan chongi kumbangi rungi map yaki balas niyo yangi bat wadialam yangi sha ka chingpan shoy Henry to palat yangi nagabas niyo Kublai ko Maria kabadab da gajinga ay utray udon bat pha lagar kuya pha na patengi kintay badla kar kuya usok po chong phao jisu ko Maria baku kokmi chong ublay taduay na kabanda chongi kinong pop menda bat hakapor gajingya bachongi amen ngangi ha ublay upa badan bor baro unong thao kapaneng bat ka khandaw bat ha uchi su Chris ukun ba marway chong utray chongi ya ubala punna umen sim bakut ya ubala khana ka Maria theisuti ubala shaleben hapo Pontius Pilatus Lazar phana ya u ulaya balatep ya u ulahir shaki paya hakasngi kabalai ulami patna ki paya ulakiu shapaneng usong shakamon uplay upa beden bor baro nangta nuan patan bashar ya kapai imbat ya ki paya ngange thao umen sim bakun hagabalan Catholic bakun Hagaching as law kiri kut, hagaching map yakipop, hagaching me pat gado, bada kaching empam chikut, amen. Kok pa bum chikut, ngaterwa hame yakamet pat kasnam, kamen sem baching long blay ukun ba I jong me, utray ken ra jongi uji so Chris, banten tiang nagapanda ki pop jongi ba jonga birthday baro gaway, namar gaching sha shitom bakordit sa jongu. Namarga jingsha shitong bakardit sa chungu. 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 Kokpa bum chikut ngatarwa hame ya kamet patkas nam kamen sim bat jinglong blay ukun ba I jong me utray ken ra jongi uji so Chris bantan tiang nagabanda ki pop jongi ba jonga birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe. To isne yangi bat ya ka birthday baro gawe.
Ngaterwa hame ya gamet patkas nam kamen sem pa jinglong blei ukun ba I e jong me utrai ken ra jongi uji so Chris ban pen piang na gabanda ki pop jongi ba jonga per the baro gawe namar ga jingsha shitong bagardit sa chungu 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 kokpa bamchikut ngaterwa hame ya kamet patkas nam kamen sem ba jinglong blei ukun ba I e jong me utrai ken ra jongi uchi su Chris ban pen piang na kabanda ki pop jongi ba jonga birthday baro gawe to isne yangi bat yagi bapangi bashitom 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 ngaterwa hame ya kamet patkas nam kamen sim ba jinglong blei ukun ba I e jong me utrai ken ra jongi uji su Chris ban pen piang na kabanda ki pop jongi pa jonga per thai baro gawe namar ga jingsha shitong bagardit sa chungu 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 koblei bakut koblei badin bar koblei ba im junom to isne yangi bat yaga birthday baro gawe koblei bakut koblei badin bar koblei ba im junom to isne yangi bat yaga birthday baro gawe koblei bakut koblei badin bar koblei ba im junom to isne yangi bat yaga birthday baro gawe Kalidani changa Jingisynei-blei kajabab kalong to isne yangi bat yaga birthday baro gawe ko Jingisynei-blei kabakar soy na kashadem upabam jikut kajabab kalong niyaro yaga jingkrao jong me
Ko Jingisynei-blei ka burom bakrau tam. Ka jibab ka long nga shanya hame. Ko Jingisynei-blei ka jingmaya bamla shempang. Ko Jingisynei-blei ka umpaliu bakar soina ka jingmaya jonga Trinity bakut. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shempang da gipriune da giangal. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jingem bat ka jingkmen. Ko Jingisynei-blei ka ba kham korban ya ka baneng. Ko Jingisynei-blei ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Ko Jingisynei-blei ka ba ken thup ya ka birthday baro ka wei. Ko Jingisynei-blei ba one hair sha ka birthday ha ka tur ka tin bala wan long do. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka di mong ka dono do Jisu. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka dono do Jisu badab Jingisynei kam tam ya ki nong pop. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakut. Ko Jingisynei-blei ha ka ba seng ya ka balang bakut. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakut. Ko Jingisynei-blei ba pen bang hok yangi. Ko Jingisynei-blei ba sen rang ya ka jing em jongi. Ko Jingisynei-blei ba ka thup yangi kam tam ha tamir ka jing yap. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jing em ban ne junom. Ko Jingisynei-blei ba don ringkat bat ngi haman ki benda ka jing em jongi. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding du jok. Ko Jingisynei-blei ka atiar ka jing kala ka pamut ki nong po ba e donut. Ko Jingisynei-blei ka jing lingo ki angal bat ka jing bam shempang ki riu kut. Ko Jingisynei-blei ka jing bam la shempang ya ki jing maya ublei. Ko Jingisynei-blei ka ba se yangi na ki jin jin jar baro. Ko Jingisynei-blei ka talong ka jing sok bat ka jing kaman jongi. Ko Jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Ko Jingisynei-blei ka ba ken thup ya baro ki mati jong u. Ko Jingisynei-blei ko pans nge jong baro ki jing thau ublei. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ngi yo Jingisynei. Ko Jingisynei-blei ko jing thangen ba thiang ya ki to ki ba ling amen sim. Ko Jingisynei-blei ka jing kermen ki to ki ba do jing kermen. Ko Jingisynei-blei ka jing chathai ki to ki ba shem jinjar. Ko Jingisynei-blei ka jing polite na ki klam. Ko snam bat ka batuit na ka dono jong a Jisu ban long ka thamai ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ka batuit na ka dono jong a Jisu ban long ka thamai ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ka batuit na ka dono jong a Jisu ban long ka thamai ka Jingisynei yangi. Gerku yangi gerku dry. Gerku yangi gerku dry. Gerku yangi gerku dry. Gerku yangi gerku dry. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Enya ro yau try Jisu Christ, Jinom la Jinom, Amen.